Hello viewers, aslam ngim ji kendo show. Rai menta ka step ngaingu ublay ba ngayo biang ban penik ini kawai ka video. Kada walong onong fi ba mentang ila abun ya ka offline ministry. La pli li ki jong ki la pli kawai ka center bangi duai brio. Ban ibun kan ka offline bangi dialect iki ya kendo iki brio. Menyalap ya gospel ban duai ki bapang bat kata kala penbun kam bangi la kam street ya offline rai. Hani ka step para banget nga kwa kadan ka jingkentu itu ki viewers ki bamji issue bat kumju ru nam tagini ki para banget ki barang susdang ka jingya inti ka jingpenem ka topik ka bangan keren ta kalong ba ngidai ban puli ya ka tin jong ublay lang ba ka jingpen syai jong umen sim bakhut sa ba ngidai ban puli ya ka tin jong ublay lang ba ka jingpen syai umen sim bakhut pi bun sin na ki briu ki syayalam bakalang onong ifi namar ba kadaw bani kong ong ki puli ya kaktin jong ublay klem ka jingyalam mun sim bakhut lada fimdan yaw mun sim bakhut fi puli fin saklumar padam tangata haba fi klumar fi sedang manlet syaki google onong fi pingaru man sywa haba ngadang sedang puli kaktin jong ublay ladang am sngok thu ya kaktin jong ublay malet ban google search mut kumni wani kat mut kumnu wani kat but hang tayo bon ki jing batay nganong fi lagi briu mamang ba ki tu ki briu ba batay ki bakla lai fi ka jing ya pher ha ba fi puli ne fi minat ban puli ki tinjong blai da ka ba fi shania homen sim ko katakan ka de ga ba shisha ka revelation nganong fi ha ba fi puli ki tinjong blai ka de bandan ka revelation leng bau men sim ko ngan da ka jing ai jong blai ngani thu ifi ba ha bang khie ban duai men step ngong khie ban duai men step bat haba kala hun kata jing duai nga duai ho blai ru bo blai un kran yang alang bau men sim bakhut bat dei na kata kadaw haba ni kran lang ba ka revelation jong men sim bakhut ka shai shai ngi ngon fi imda dan kam ban let shaki google no ma mamang bangim dei ban puli shu ya ke jing tho jang ki wai ni shu kan tat ba yakin rai ka dei ban wan shwa ka revelation na ka jing pen shai da men sim bakhut ya ka tin jong blai namar ka tin jong blai am shim la tho da ki briu re la tho da ka jing persat umen sim bakhut nuksa fina puli na ki ar timothy kalnong ka balai khat ka ba khat briu kong ki jing tho baro kalong ka bala persat ka jing tho baro kalong bala persat men sim da ublai pi ka ba persat men sim da ublai ti ya ka ga bala persat men sim da ublai ngimla ban puli ka ni ka bible da ngim so thu ngilet cha google ban i kham ailat kan yu men sim bakhut ban baun keren hangi leng ba ka tu tin jong ublai ladang ile entang insya alam baklangan ong fingin sa puli nuksangan ong fi mo ngan ong dam dengit khamat ngam imat ba mo tin rai dang dengit khamat nga imat mo ti kalong kaju kan ong fi ba wat puli ya ka bible da kayet khamat jong kanyam wat puli ya ka bible da kayet khamat jong jing tho ki wai wat sedang ban smok thu ya ka bible da kajing batai we ki tradition lani de kita ki pateng ki ba filak bu chukan filak dan lupa ki pateng ki ba filak le ki pateng niam padang rukam pi sedang ban puli ya ka bible nganong fi da kajing sok thu ko niam ka tu kan ka dom fi nganong fi pi ga tin jong blai ga thu kong ba ki ai ki ubriu bakan jado umla ban sok thu ki bakan jaman sim ka ba kalong ba kumnu filak ban sok thu ya omen sim yu blai nginu mau slak ban sok thu da ka do ngilak ban sok thu da omen sim bakhut na kata kada nga ju i bang hamat syaru ngar wala ju sya alam baklah ni ba nga smart ba ban puli di theological books klam da lech ki jing duai klam da pencitom yel die ban puli ki tinjong blai bon sin bangai syong ba ki briu mana keling ong pi sok thu yu puli ngam sok thu sok tha pi ka daw kalong baling im sok thu lada impak train ban hikai ngidu men sim bakhut ti ka ba ki briu lai ki bampat wan chika jing penem ki basudan akan yam pi rukam ang bakin sok thu ya tin jong blai namar ba ladang impat yo priang yu men sim bakhut nganong fi nginum la ban sok thu ya tin jong blai dan ki bala sok thu ya bala priang yu men sim bakhut ki sedang ban let biang ya ban puli ki tinjong blai da ki jing tho ki le ban google bat kai gani ka jing kli em para bangai anong ngin bakla
Boleh ngimpen shitam ngong ni fi. Boleh ngimpen shitam hi lada fi 4 tu ya ka ai ga ba fi puli le sining kong ka dai ga ba fi 4 yo pediang rajing pendiam. Fi puli rom tu kelampat yo rajing pendiam mod fi kelampat kala ka ba mod. Lada fi 4 kala ka ba mod ni gipop fi 4 nget ya gospel namar ka jing nget ba ka jing kala ka mod kawan lang haba fi nget ya Jesus Kristus bala syayap ka ding fina Calvary. Laba iki pop jong fi la mi pat aka sengi ka balai ngong fi. Bat pi da yo pediang kadan ka encounter jong fi bo blai fi da yo march ya to jing kala ka bomot. Pi dan kam bo Jesus Kristus ong to yalap ya gospel tau banget ka jing nget ba sya kawan ra ya ka jing kala ka do nut. To tau banget ban yo pen baptis pen im fi. Ya u. Dan kam ban let ka jing pen baptis bat fin yo pediang ru ya ka bor jong mensim bkhut. Ya ka jing a jong mensim bkhut. Petras ukran ya ta la da fila dap le ya ka ni ngong. La fila yo march ya Jesus Kristus. Dai hang ta ha ba fisdang ban puli ka tin jong blai pin sa syai namar ula dan umen sim khu fi mdai fi sudan hakaniam fi sulet jing sang na fi su sya hikai ki bai pila ban let sya bible study ngalak jui ni gilet jia bible study la sisnam ru re la da ka jing pen em kampat dan fi pinum so thu so thau ka ba na kran pat igini gi bala yomat ya ka jing kha arsin ga jing pen em isdang ban let biang da ki rekomniam isdang banlet biang ngong fi ga Google entah tentang ka bahan re ka pen sniu ro nong fi balai pimpen sitam da ka balet biang ban puli ban testa ban minat ya ketinjong blai puli na do Genesis hado ka jingpen pau wat puli tang sit khat ar khat ngong fi sedang ka kalong ka ba hado kam hot ka jenjar ba sedang dang ningkong te ka suthu sta ngong fi dua i biang ho blai mo men sim khut pen pau di kadan kam man syong haki ke jing hikai jong ki syakri jong oblei ru tangba wat dikan haki ngang fi sedang sywa haba fikir men sedang sywa haba fikir duai sedang sywa men puli nai pat sim gi wi kot kai ga banga ngajule nga hikai fi na sedang sywa ban puli tin jong blei ngabang banga la tip lut mrei na so thu kai ka banga khamsan ban ya ka banga men sywa ngadan ban ya kai ka banga puli men sywa ni south nam san nam sywa kala dang khamsai di da ka jing ai jong blei ngong fi ngasi pendap man kasnam ya ka Bible menta kasnam ngamut ban pendap ya ka Bible arsin hakani kasnam bat ngalai ka habang puli nga khamlet skini ni kat sedang ban puli ya ka Bible kum bakalong kum tu men sim khut hikai u convict pen kendu igi bang adai ban nomle ka bang perkhat bakam long pop insyaallah sedang pen kendu mata ban penbet tikani ka tai shoinga di hatu ngam puli pat ikot jengoi ngapuli hadian bangala ada puli ka Bible bangala ada minat bangala ada pusan ngan sa puli gi jing thok ki ngan check hatu ki smok thu lang kumno hatu ki smok thu umno do men simbat ngajulap ba manong fi habang ya puli tu kadan ka jing ya tailang kadan ka jing ya menjor lang hamun sim khut banga sedang ban di minat sedang ban puli no ka Bible manong sedang syai ka jing kala ka muat la da fin pat kala ka muat ka pin puli ka Bible pin sak thakli namar kadai ka bala persat mensim do belai pihak yo syai ka jing kala ka muat ka jing kha arsin namar pi bani ya ke hima ke banang Jesus Kristus wong no ha gospel yo honest kal nang ka balai kat ka balai wong yu ko mas wong lamda khapat ya fi finumi ke hima ke banang pin kumno ke hima ke banang dai leng ba ka tin jong belai ti fin smok thu kumno ya ka tin jong belai la dam 4 khapat ya fi 4 pli gini khmat ba kanjam sim aba ha khat basan wong Jesus Kristus wong ba lamda khapat ya fi pat na ko umbat no men sim pim yo ban le rong ha ka hima blai om tang ba fin chui ya ka hima jong blai fidan kam ban da rong sha hima jong blai fidan kam ban yo ban kha arsin ni fi ban haba fila rong ha ka hima blai ka tin jong blai na city ke Ephesus kal nang ba ning kong khat balai ko ba blai ula kerku long bala kerku yo blai pa bala kerku ya fi ta ki jing kerku ki bah ki jaka benang ban pilat sya hima ke blai hima ke blai ka dan benang pilat sya ki jaka benang dau men sim bakhut pilat sya ki benang ba piok pediang ni ta ki jingkerku ki bah uji sukres pi lada pi sudan hakan yam pilong sabar Jesus Kristus pilung yo ta ki jingkerku ki jingkerku ki badan ha uji sukres leng ba ka ketin jong blai pinum la ban syampang kita kan palat lada pi Fidei makna ubala pas ya ka PhD ya ka arsitek ya ka engineering ya ka no ngadang fi kani ka ka bakenja men sim pimla ban bypass ya ka bakenja men sim da ka jing start do da ka jing start puli theology jong firu pimla ra no pihak ban yo be do men sim ba khoi ka bakenja men sim nong fi ubri u bakenja do onumla ban smuthu ya ka bakenja men sim
Paul wang syakri ya kaktin blay da kaba naki shiti no koren wang da mensim namar mensim wa ga jingem rei ka dak ka penyap kaba mensaw haba pipuli ka kaktin jong blay klam mensim khut kan penyap man ya ka jinglong mensim pinum dan ka jingkela pinum dan ka jing i sha Jesus Christ kanum dan ka jing lut ni pap pin salong rumniam pin satar pan ban manong fi kan penyap pan ban tika dan kam ong fi ban sedang no ban sotu la da tempat priang yu mensim khut duai pan yu blay yu mensim khut kela ka bamut nong fi blay un ai fi hapo ka kam ki apostol nong ba shipau ha ba blu petrus le yalap ya ka gospel welap ya ka jingkela ka bamut itu gibri kim jiyo so menuh bagi so ya gospel ki pediang hang tong togi pediang yu mensim khut bat ki kran digi bagi telit batemai bahang ta bat kisah kisah sa Paul Petrus wang hatu dan manu balak man adong ya ko man kat ban ampen baptis sini bat kum tala pen baptis si ha kerteng jong Jesus Christ bat manong fi ti kadan kam para banget wat let bakla wat let le Bible study da ba filet sha Google la dengi dan ka Bible study bengi shem tong yin ya shong bet kum tu ro bat no ro ngamut am dei ba tin ro ngamut ba tengi kasi ba no shong bet tung yin ya shong lang ya pusan nak tin jong blai ai lat yo men sim bakhut bom tre ni ti pin sabang bang dong kadek ka e ban kong pat e pin puli ka jutang barem lai ti bang 4 million lai ban keluar klik nong fi keluar klik o ka e andre aba fi penlian ka to ka Bible kadang pen khut la fi puli ru men sim bakhut kadang pen su tu modor kum nungin chu su tu ka tin jong blai kum ni fi kwa men su fi king ka ban san kat bagi nang puli kanang shine rada wang ndai bagi puli tang sisien ya ka Bible na Genesis jingpan Paul adap em ndai ta wat kerki ban tablet ye ai suki ngon fi bat hang ta dai baka speed kan increase apa puli ka Bible la senang sutu puli start kala kem namar bali la puli men sim khoi utrin ni ngon fi men sim khoi ju penjai tu ingi ban puli ketin jong boleh kadang-kadang gajing jaitu man puli ketin boleh makam dai nang mensim boleh wang ka labor fi those ka ketin jong parang ka those who labor in the word labor kawan nak kanu kani ka ketin ka labor kawan nak ketin su khun fi ba su khun ka swa kan thai bakan ka long kami bakan pun khai khun kadang gajing su kadang gajing ya le kadang ga yu nang fi ha bagi ong labor man puli ketin jong boleh ngi dapen lut por ngi dapen lut amdai bangai kai fing nir umdai bangai shui kai tang dap renga dapen lut por manong fing Paul chu Timothy wang tu da minat ya ketin jong blai mo wat sngau le ran ban hikai ketin jong blai da minat biang rightly dividing the word of God ban ya sam umdai puli nang ni na Google pile hikai hibri pile kato long babakla pi snap hi message jong kiwai pi kai em penut por ban syang hak ketin jong blai penut por ban duai bat haba pi yalap hiwai kandan ka bor sya jong mensim bahut te kublai shibon para bangai tangkap ni ngan ong shwa. Nam ta ka buram jong trai ya ro ya utrai.